Kajing kuble it aga kerteng ga do Jisu ngadon aga ne gapor ban kren kerpang na ka banta ki tu ki nong sharai ha ka balang bat kumju ki lengdo try ki nong yalap ya ka gospel bat ru ki tu ki kristan ki belatip ya ka ktin joblay kadon nang ni ka ktin joblay ngan pule menta na ka nau isaya ka lenong ka ba an riu puway bat ru ka dekot ka ban riu ko ong kumni henrei on chair kerteng ya pi ki lengdo jo try ki briu kin khot ya pi ki shakriu blay jongi pin ba mi ka spa ki jaj ban riu bat ha ka boram jongi pin cranial ya ro ya la day hanni la kren japan ki lengdo jo try ki ba yen na ka banta ka jaj ban riu but how malaki kalen nong ka ba ar kat khot ban nyeu gong na ba kirmiang senturu lengdo ki dei ban sumar khop ye ke jingtem but ki dei ban wat ye ka hukum na ka sentur jongu na ba ulang nong lam tin jong try ki pai hanning yo i ye ka tin ka jo blay ka ye tu ba ki lengdo ki dei kirmiang sentur ki ba blay ubu i ka tin haki but ki dei ru ba ki nong pelak le ni ginong ai le ni ginong kedau nong pen iya ka hukum mutrai na ke jingi kai jongki bat ni ai ngo bahagi ni gisngi ni don ka bible bat na ke ni ka bible ki lengdo ki ha ban hi kai ki nong hi kai ki nong yalap ki dei ban hi kai na ka tinu blai kumba kalong bat ki dei ru ki nong lam tinu try ki nong lam tin ki ambassador ki nong kren na ka bentau try but kumta ni don kam ban shim ya ke jingir kli baga way boy ke sermon ke kubor ke jingi kai ke jingi slok ke day ban base bat ke ktinu blay na mahala dangi sange no ban krenya ke ktinu blay ke ba shisha ha ki briu ki ba yors ngau ke nam tip shu ya ke jing shisha but day na mar ke taga daw ke jing im jo briu kam poin she galenti ke badai la dangi sange ban kren chapang ke jing khut la dangi sange ban kren chapang ke shong kha shong man ka badai kat kum ke ktinu blay la dangi sange ban kren chapang ke hok la dangi sange ban kren chapang kata ka jing im ka bau blay ukwa ki ban im la dangi sange ban pen gen mau ka anyu try ki briu kin sakmano ki briu kin jot no haga testament kabat mai la yatu haga shiti baneng kong jong u Petros kalenong kabasau bat kat khot kabashipo hadu kadway ka ong kumne way baro kat kumba ula priang ye ke jingai kum ta ken un sam ya kata parlokhi kum ki sordar babha ke jingai e babun jat ublai lada pila priang ya ka ktinu blay pila priang ya ka jingtho bukut pila priang ya jisua ka donut pila priang ka anyu try ha ka donut jompi ya thu sha ka pertai bagi ru kin ya ka ka anyu try ya thu be kumba kalong wat buri wat kot na ke jingtho jong no pen i be ka bible la tho ba la pen shai ba ka ni ka dei ban long kumta wat thau anhi dalade wat penlong anhi dau briu lene da kata ka nem garu kom handre ai ba ka tinu play kan long ka an ka ba dei biang wat no misinterpret ya ka tin jo play the shim ya ka kumba ka long khot ba khat wei kong la dau no ru kren un kren ken kum ka jing ong ublay la dau no ru ule basan to un le kum na ka bor ba ai ublay bahagi eke baro on yo bendan buram yo blay dau Jesus Christ ha ubalong ka buram bat ga Jesus shal segi bom jukot la dangi le basan ngin le kat kum ka bor bal ayu blay la dangi long kinung sharai ngin sharai kat kum ka bor bal ayu blay la da ngin kren ka ktinu blay ngin kren kat kum ka ktin jong blay na mar ngi long tan kinung tebe ji shai kinung pen ken mau ya ka ktinu blay kinung kren ya ka ktinu blay dai na mar ka ta daw tu ngin snow thu ya ka ni ka benta hakaba aru Timothy kala nong ka sao batru ka khot ka ba ar ka ktinu blay ka ong tu men ya lap ya ka ta ka ktin tu yai minot ya lap bat yai minot haba dei por habom dei por di tu pen kendu tu sneng
token tu dah ke jing sya slem baro bat ke jing hikai ublay ukwa yengi bangin long kin nong ya lap ya ka ktin ublay om ya ka ktin lejong om ya ki culture om ya ki jingtip om ya ki weipat ki rukom jing ya lap lani da ki weipat ki rukom jing ya selok Henry long kin nong ya lap ya ka ktin ublay ban ong la tho aga Bible ban ong kumni ka ktinu blay ka ong ban ong peit na kata bala tho bat ban sngo thu biang ye ka ktinu blay bat ya kata habadei po ru kren habom dei po ru kren kabot men step men meet men sngi haganu no ka por jaka trei hagilenti singkin hagi jaka yo jaka hat ki office hagi jaka trei kam ba ki nuru ki benta kren leng ba ki radio leng ba ki social media leng ba ka personal offline online but ka nu ka lat ka bangi day ban pen sawa ktinu blay ngi day ban pen sawa nang ta ka ktin ba pen sawa ka ktin kan pen kedu uong ni to pen kedu ka mot to kedau ye ka ei ka ba day bat ka ei ka bom day kren ye ka to sneng uong to sneng but I ru ba on pen bed na ka pulpit na ki shakriu try kan wan ka jing sneng ye ka ri ye ka balang ye ki jat riu ye ki samla kren ye ka jing shisha nang tau ong patu kan turu ye ki bakin ya ye ka lenti ka badai bat alor ka ta de ka jing sha slam baro bat de hikai ru kini ki long ki pentang ki bangi don kam ban kren ya ka jing shisha nang tang yo i ka weipat ka ktin jo blay ka ong naga gospel ka jong u yonis ka lenong ka ba pra baga ka khat ka ba arpo pra namar ka ta u chisu lo ong ki anda pila kentiu yo kunu briu hanta pidi thu bangang along mau bat ngam le ei ru em na ladi Henry kat kumbau pa jo ngau la hikaya nga ye kita ke ru nga ya tu wadu jisu wang ngam le ei na la de ke bok pau hi kai ka tau ya tu ni aingo yo blai bangi don ka Bible ka ktinu blai batu ka nomlong tang ka personal opinion jongi bang hi kai lani kita ki rule ki an jongi lani ka kentoi balang jongi lani ka culture jongi lani ki rukom pateng la pateng jongi ino i kita baro ai baik bangin long kinong pen ken mau kinong pen i kinong kedau bat kinong plilat ya ka ktinu blay ba ki briu kin yos ngau jisu ong ngam hikai e naladi henry hikai ke e ba u blay u pa u la pen pa wa u na ba kata ka dei ka jikai bat kup ta wong ayatu api ai ba umen sim jo blay na lord ka ktinu blay bangila pule i donru umen sim blay ban hikai yangi bada ka por umen sim ba ko pila ban snow tu e ki jingtho bat ban batai ye kia ka lenti ka badai ba ubriu un tip ye ka anjo try nang tana lord kita ki jingtho ngi donru ki nong hikai ki bar shepang e ka ktinu blay ban sha hikai bangin long ki nong hikai ye ki wei pat jisu ang utau kana skol unsa long unong hikai we ka por usan ran unsa long unong yalam la nu kan ran bat kata ka di ge ei ka bangi don kam ladapim ju snotanat ban shahikai haki we pat shahikai ba pin long kinong hikai in pulina ka baneng kong samal kalenong ka ba ar bat ka khat ka ba lai pausan ka ktinu blay go ang gumni bat ngan pen mi haladi yo lendo ubangai uban le kat ka ba don ka donu jonga bat ha ka jingmut jonga bat ngan te ya ka ying ka bas kem ha u bat un ya ta khamat ublas le jonga junam ubleu angnut ban sei ki lindo jungu ban sei ki nong hikai ktin blay ni ki nong ya lam ya ka ktin jo blay ki ba long kat kum kata kabadon ka donu ublay kabadon ka donu ublay ban pen pau sha ka pertai
Kebetulan kat kum ke ketinu belai ban pensekutu ia ka kum ba kadai ban sekutu. But Lord ka tahu try wangan te ka ying ka scam. But unyat ru akmat jong try ubala slek jo try jiunam hadu bekut jong ke jinyat lenti. Ai ba pinlong uway na kita ubau try ulejid ba pin keren ya kebetulan ha ka don ublay. Daw men si bekut ban keren ya kebetulan ha ka jimut ublay ya kebala penpau ha ka jingtok jong ke Bible bat unong batai ka ketinu blay kumbadai bakan long. But they ha Lord jong ka new try unang yai penslek ya pi. Try ba ik ngaduai kerteng do Jisu ba iki briu ki ba mela peniyeng ha ki sni ki ba khadu na ka benta ban keren ye ka jing shisha ka ktinum jome ban pen pau ye ka ktin jome ban hikai ka jing shisha pen slek ye ki pen dap ye ki da ka bor jo men sim ba khot ai ba ka jing tre jo ki kanang roi wat la ki sha ka jing kren ben yu ben wat la ki sha ka jing sha kan tai en rei ka kerteng jome ka buram jome ka nang krau bagi nang la ban kren ye ka jing shisha juga ktin jome ka bawan ra ye ka jing kalai ka donut na ka bayong sya ka bali na ka jing sniu sya ka jing bahan na dujok sya beneng bat ka bala ban pen kalai ka ri na ka jing sniu na ka jing jot sya ka jing bahan bat sya ka jing im ka babha bat da shisha ban kren ru ablay jonga bat ye kita ki nong yalam ha ka ri bat ka jela bat ka shnong ki thau ki ba ken play ki bariu play to ai kin ya ka bor jome kanang bakin long kita kinong pen pau no ya ka buram jome ha ka snong ka thau im lang sa lang ha ka ri ba ka jai ben riu ha ka kerteng Jisu ngaduai amen.